Hagador kumba $100 billion, but chispa kha Saudi Rafael jet tit ke India. Kadai ke jing tit tiar thma ke buntam haga history ke India. Kabla kat hadu kumba $100 billion. Ye. Palat chispa atale ki fighter jet ki missile ki lingsuin sintiat, but ki air defense system on tit ke India. Kane galong banang penbha susu ye ki bor yada ke India. Kane kala je hadin pra banai na ka operation sindur ka jingtmu kalong banang penklan susu ye ki tertma jongkrui. Ka Defense Acquisition Council lane ka DAC kala yo ban approve lane penskam ban tit ye ki tertma hagador kumba lai point ru po laklur lane kumba lai po million ye ki babun na ki de Rafael jet kumba chispa khat sau tuli ye ki lingsuin on tit na ka refran kan tit ru ye ki air defense system ki la tep de S400 kini kila ban siat ye ki namding kumbara siat ye ki namding jongkari Pakistan haus nam obladap kan tit ru ye ki ru tuli ki Boeing P-81 ya ki maritime patrol plane khat artali na ki dei kala pendan kam de ki sipai du riau jongkari India ka thong galong ban penhe susu ye ki tertma jogri kador jogri ki lingsuin ka kat kumba lai billion ka wei handai ka bun kini ki dei ki Rafael jet kini ki Rafael jet gila ban ne hadu kumba sau hadu san pateng ki ba la ru ban sna hapo jongri fran kini ki dei ki lingsuin ki ba ya yo bha ki ba la ru ban siat na jangai se jangai bat ha ki dei ki jet la ru ban pandai de ki nu ki namding kum ye ki meteor air to air ki missile ki bala ban penher se jangai bha bat ki exocet anti ship missile ya ka ba ka India kala jupendan kam ye ki missile ki sipai sun ki la pendan kam ya ki lai pun ru tuli ki Rafael jet ki sipai do riau ki la dak ban bu kumba ar pun ru tuli ei hapo jo ki jhatma jongkari ya ki ki Rafael jet na ka ba kumno ban persang ye ki India kala yo ban se bat pendan kam ki Rafael jet persa ye ki Pakistan house nam oradap naga ban set ye ki jaga song jo ki kinhun se king atiar jongkari Pakistan ki badan hapo jo ka khaput bat ka India kum joru kala pandai ye wei pat ki namding jongkari India kum ye ki bhamo missile ka jingkwa ban thit susu ye ki lingsuin kadai na mar ba ka India kala depan pendon kam ya ki bakum ki lingsuin ka rifan ka terwai ka India bakala ban ai ha ka nu ko por ya ki lingsuin lada ka India ka don kam ha ka kayo ka ban wan na ka langjo president jo rifan u Emmanuel Macron unsa wan sar India bat kan dei ka por ka byang palat ya u ban ya snutu jingmot bat ka India ka jingwan jong u sapo jo India ka longba ka company Dassault Aviation kan se telok bat ka Tata Advanced System ban chna ye lingsuin Rafael jet hapo jong India ha Hyderabad bat kan sala ban penmi ye ki Rafael jet house nam 8000 arufra dala dehi bat se pe hadu katno kani ka project kan la ban penmi ya ki lingsuin hapo jong India balai ka India ka sim ye ki senjang balai bat ka ai ka daw kiran artli ki bentai ka kongsan ye ka India ka kwa ban bu ye ki terma ka ban kong galong ban yo ye ki lingsuin ki bestat namar ka India kala ban bu ye ki terma hagi artli ki benta bat ka ta galong sapang sep ngi ba ka Pakistan bat sapang ngi pat bat ka China namar ha ki ki artli ki benta ka India kala da ban bu ya ka kin hun sipai ka ban pen khlain hangni ha ka wei ka kin hun ka don kam la kumno kumba khat ru hadu khat pratli e ki fighter jet bat bala depro ban mang kumba sau po artli e ki fighter jet na ka benta kini ki benta hanrei hadu benta ka India ka ran tangkumba arpu kundai tali e ki fighter jet kabamut ba kadon tangkumba arpu kundai na ki sau po ar ka jingdon kam kari Pakistan ka don ki lingsun ki belong hadu kumba arpu santali bat kari China par ka don hadu kumba sanpo tali e bat ki babur ki lingsun ya pom jo India kim long shu mata kum ki Jaguar ki MiG-29 kum ki Mariget bat ki wei kini kin om long shu ha ki khinde snam ki banwan la da khin ka long kumba marsi teng e ne ki lingsun ya pom jo India kim long shu hapo jo kum da ka India ka don kam mantaban bujri na dagi wei pat ha ka jaga ga jongki la kumno tat hadu snam 8000 saupo kini ki saupo artli ki lingsun ya pom jo India ki ban poi hapo jong India ka India kamla asatya ban snahi dalade kumta ka haban thet na shabar namar kini ki lingsun ya pom ki de ki lingsun ya pom ki bala ru ban ne slam ha ka India ka ramla asatya ban thet ki lingsun ki ban hadu kumba san patengi ei hare kini ki de ta ki lingsun ki bala ban hadu san patengi ei kim de ki lingsun ki ban tang kumba san pateng
kari China kala boi geling sun thma gi ki bane hadu kuma ar hadu san pateng ye ka Pakistan ru rathmu ban thet ye ki napo joga Beijing jogri China harwe kari India garan arteli ki jingtroa kari Amerika kala kwa ban dino sapo jogri India yaki F-35 jet ka Russia ru ka kwa ban dino sapo jogri India yaki Su-57 harwe kari India ka kwa ban thet palat chispa teli ki bade ki saw hadu san pateng geling sun napo jogri France kari India kam kwa ban thet ye ki lingsun kum ye ki F-35 bad ye ki Su-57 namar ki long ki ramdor palat harga kwa bandon ye ki jetalok bad ki lingsun Rafael napo jogri France namar kala depan khen ye ki chispa khat saw tuli ki lingsun ya pom kala ban pendap ye ki hinyo kan hon ki sipai jogri India bad kan sayo ru ban ye telok bad ki te ki company napo jogri France hagla house nam 8000 hofra kan sayo ban penmihi dalade ye ki lingsun lingba ka jetalok bad ka te ki company napo jogri France bad kala khmi limpiru ba house nam 8000 lapusau karin dia kala don lagi jonggi lingsun lesma hapo lagi jonggri kumta la da pek ye ki jingterwa baro kata negeri Amerika Rusia bad kari France karin dia kala khamjet me telok bad kari France handai ban khamsa susu ye kane kare haden juga jingwan jo President Macron hapo jonggri India ha ki tayo ki banwan khublesibun ta hadu bikindu hagoi pat ka video